Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya uan. Umakru El Period Advisor jungka Joint Action Committee JAC jungka All Master Roll Workers Union haka khat artrik urimpang ulapan pau ka jing songkhya ya ki hinru phongut ki MLA jungka Meghalaya Legislative Assembly halor ka jing bamkran ni shimkhya ya ka jing Udor jungki Marbam Mario bar ka jing e jungki Patba habakran shakilat pathai khubor ha Shillong Uma Period ulakli Patba ka e bakini ki hinru phongut ki MLA kilale baro kini ki snem Balikim don syuk ke surban kren halor ke jingkiu dor jingki mar jingyo ba pat ba kisha henry man na kesni. Ulong ba ke jingkiu dor jingki mar bam ba kongsan kala pinjen jarjur ya kilong ying pat ba kam tam mi kinong bela ba yok tulop brit bar kinong kamai jingyo barin. Uma Period ulaban jur baki MLA ki dayban long kinong mi khmat pat ba haying darbar henry bon na ki kila sngap jar hakimat ki bakta bet ya ke jingya jingyeng jong ki pat ba. Advisor ka GSU lakdawru ya ka jing e ka ba crowd jing master roll workers hajilla da ka ba ong ba phau hajar ngut kinong bala ki dang tray henry kim dan jing ya da ha ka kam kim yo tulap ka ba biang but kim dan ru ki jing ya rap welfare kom ba yo ki regular employee ulo ong babun na ki master roll worker ki la tray bun stem henry hadu menta kim pat yo ka benta ya ka regularization but ki hok pat ba Uma Period ulama ham balada ka sorkar jela ba kinong mikmat pat ba kidang beteng banne ka GSC kan haban pen klan shu ya ka jing ya ki pat ba ha ki sngi banwan ka GSC ka dawa ba ka sorkar kan shim kya mador mante la kam ya ka jing ki udor jing marbam bat ban pen bet iki jing dawa ba jing ya dei bat ka hok ki master roll workers hajula Meghalaya ban si ban keren ya kini reformut kiam in reformut kiam mate ngi don nrengi kan sawo lengoh dok mentam dan betre ban keren ya kene ke jengkiu dor jong ki mabang hakisnam ban swa ki don ke bakare nrai ban lain don bebas ngap ya kan iman ba baro nrai phongot ki don ketir kan bat ka sorkar ban susngap daga sngap ai bakanyat ketelun ke por kenyat kumai tengi nagaleng ka jongi naga joint action committee bapai ya ki masterol bat kinong trai belas ngi baro ka jalab ngibo tang kani kejing tekarpa kum ginong tray bare yakin repomut kya male nitem pakan long ka assembly session manwat ladam kran ma phigin repomut ya kejing keu dor ke marba mardi ya kali bakor kam tray kam hangne kadai ka baka bor ban kumbori kinong tray balla la phim kran ma phi ngin ka leng ka jong ngim bansi hapan kran hadin ba da pot kanika assembly session ngin hapan mi banginga suro Pengisim hakipor mensua imat ka dustur jang ka sorkar ladam pimi ang suro sorkar kam trika imat kani ka dustur ni haban bon mata sorkar teka dai ka yakin rep homot ni ko aban ya kare gane tasagawai ka banta ngimban si ban keren dar menta na mau chief minister hado menta empat ai jing keren umbat ya kendo yangi kalong ba kitip ba kinong tray masterol kidan po forest department kidan soil agriculture sericulture weaving kini ke veterinary ki menta ki ba pon ki ba bat ni ka establishment ne ki ba don sai ki don fi ki ritang ki nong trimestro ndrai ha ki ne ki department ko malong menta ki yo tang ka tur ka bible lasi sin shibnai ki sio hadin ba yila song than kim yo ya ka pension ndan jing sio ka ba arpan lada ki don ka jingpang kat ba pikiran ya tare kim don ka ta ka jing yarap ni department ta halor ka ni ngimban si ban buk ka jing karpan kum ka forest department ka don ka forest royalty ki seo ki bon contractor ki factory ki kharkhana ba bon ka don ka royalty ki seo rai ki nong tribal na ki master lang to pat umdan ka jing ram na ta ka daw ngi bu ka jing karpan ba dai ban don ka welfare board hapo forest department ka soil ka agriculture ka veterinary na kiwai ki sericulture weaving Larkadon gani ka welfare board kanyarap ya baro kinong tray kibadon hapo ka department. Namar kinong tray sorkar kilong regular kiyo iya kita ki house rent kiyo kata ka health allowance kijingira baro hado ka pension ira. Henry kum malong manta yang ikumdan. Nata kada kani kadai ka jingkarpat ngimban si ban aino kani ka jingkan lang ba bantik unong somsnong jong jalla marka sorkar lada keyboard jong sorkar kedang don score bat ki breu la jong ki bangin ong ngan karen ka basah ka perkhat jong ki joint action committee andangi yo e ka jalla la jong
hakaba kidai kir mangi hiban sinsya ngi ima ba imat insya hanya ta haki beri macam tenata kada kani kadai ka ngimbat siban karani kini bara kanang ba kajingerap kanwan hakani ka assembly session kabanlong ni bunai kanre terkan sedang baki MLA ki jongin reformot bat ki officers ki engineer ki badal department of health kin singap ya kani kajingkar lada kimle rompentrai kam ni kini lebakon ke dor ki marbam kin paji kini bara ngiyo iba kinong trai bala kin dan hado south ho san hajar habaro ko ke jalla kin sa kata bam umdi umlong menta habaro ki district ni kinong trai bala ngi ngim yo pisa suban thiet namar ko kamwan lang ba ko sorka naglam ba PhD liya ko ro kadai ko ka bam kamdai ka bakhoy nagatakada ki haban thir telah hakane gar kam perkhat jang government kam paikmat sa kinong trai bala mat hadin ka ro ngim yo syo ban thir yo syo takan jia ayi ta hakajing lap kajing keren jom ya district ba per ngi iba kajing ma ka kala ajan lang ba ko lari kerdo kala te tanggatahi kan mau ya office yung chief minister report ke dor ki marbam kin paji kini bara ngi yo iba kinong trai bala kin dan hado south ho san hajar kabara ko ke jalla kin sa ta ka bakado kalong ba kadan gajingi menta ko bam di umlong menta habaro ki district ni kinong trai bala ni ngim yo pisa suban thit namar ko kamwan lambag sorka naglam ba PhD liya ko ro kadai ko ka bam kamdai ka bakhoy nagatakada ki haban thir telah hakane gar kam perkhat jong government kam paikmat sa kinong trai bala mat hadin ka ro ngim yo syo ban thir yo syo takan jia ayi pa ta hakajing lap kajing keren jong ni district ba per ngi iba kajing ma ka kala ajan lamba ko lari kerdo kala te tanggatahi ka dito ba khru so ka kamle kamyarap ni dantang ni ke perkhat imat ba ka sarkar ka pe tangi kita ki basaneng salor na takada mat kamya isu badan support na so kinong trejo ki ba palong ya ka so tekani ka perkhat kalong kamboong giboong ta high level tanggatahi yung ngin majing thosho katiyo ba la jong banay match ngin sa yami sulap